Mindagasngi niaka gospel ngiasngo yaka jinkordor jaga jingim bad umensiam bakoi. Umensiam bakoi unyarap yangi balong ki saki nagabenda ukris. Umensiam bakoi unperlong yangi Kiba slor. Umensiam bakoi unperlong yangi banom du jingermen hakamat ka jingsha lebein. Umensiam bakoi haba umensiam bakoi udon hapo jangi unyarap yangi ban kring ya kiwe syau Jesu kumpa Paulus bakoi ulele sya Filipi badula sahang do ula yalap haka sinagog bad jisendon kawe ka kende barispa kabalong kanong kai jain ka kerteng Lydia ka kerteng Lydia kala kongo ya ka sur jango Blei namaru Paulus bakuit ula keren dak ka bor jango mensiam bakuit bad ngilaban no kakatain Europe kade kane ka kende kalayopediang ningkom yaka jinged hawukris but ka Lydia kanang kai jain barispa kala shashkor yaka sur jongo Blei haba kala mi na ka shindur jongo Paulus ubada daka bor jongo mensiam bakui ladang ilong gikon badap daka bor jongo mensiam bakui kibryu kistang ban kamburom yengi But kibriu kistang ban kongu ya ka sur ba mi na ka shindur jangi. But ngide ban don ke jimpen sle jungmen siem ba koi. Na ka taga daw kadbang ila jan ba but ka Pyndonburom Pentecost ngidon kam ban trang but ngide ban penkrai shirhem na ka benda kane ka jingai ka ba ujisu kular ingi vai pa ivai. Ujisu ulakwa ban penbiang ingi da kane ka bor. But habang idon umensiam bakuit haga jingim jangi nginom ting nginom kenranding nginom do jinkermen wan hakamat ka jingsha lebein nakataka daw Jesu ula maham yaki apostol don ki beryu kiba ong hana ki Pyndonburom ya Blei haba ki Pyniap ya ki Khristan haga nega juk kaba mendaru ngila ben yusngo na kerlang Kibriu ki Pyniap ki Khristan ki lebein ki Khristan da ka ba ong haba ki Pyniap ne lebein ki Pyndonburom ya Blei but kane kalong garukam buon gibriu ki kain yaka jinge jongi hakiniam jongi don buon ki niam baper saudong jongi ki aptap ban Pyniap ki Khristan ban lebein ki Khristan ban tang ki imane jongi kenapa kidang perkat kidang Pyndonburom ya Blei don bun gibriu ki kain iangi Khristan bangilong ginong shun jongi namar kadaw kalong Jesu Kris ki isi ya Jesu Kris kilating ya Jesu Kris haka por jongu bad kilarai ben Pyniap namar kajingi kai jongu Jesu Kris kalong ka bayape nagarukam im jongene ka parte kahima jong Blei kalong ka hima jong hok kalong ka hima jong jingsuk kalong ka hima jong jingkoi but buon gibriu kim treshu ben pediang but kongo ya ka hok ka sot jong kane ka hima te kilarai ben Pyniap ya Jesu lada manga bad mapi ni im badu Jesu hakaba kongo ya ka jingi kai jongu kibriu kin isi yangi ladangi long ki kon ke badap ta ka bor jongu mensiam bakoi bashash kor ya Jesu kibriu kim treban pediang namar kaperte kam ngawtanat ya ka jingkoi kaperte kam ngawtanat ya ka hok kaperte kam ngawtanat ya ka jingid ka bakoi kaperte kam ngawtanat ban pentrit ya late kaperte kam sautanad ban kongu ya Blei bad habang istang ban le ya kane don bon gibriu kin stang ban isi yangi kin don bon gibriu ki babishni yangi bad henreu Jesu ong
Wat do jenggermen. Namar bale umensiam bakuit ulam mensiam jangka hok. Mensiam ubayarap yang iban yang saki. Mensiam bakuit ulang ka bor bakersyan yang habang yakendu jinge hakamajangi. Nagataga daw wat habang don buon jait ke jinge halaka janga jingem jangi halaka jangi inga sem jangi lese kabayade bat ke jinge ne kabayade bat ke jingko jingkia jangi nginum de bandu jinggermen namar bale kene barro kalong ke jingai la jangu jisu yangi ban yakendu bad yomat iawu badu mensiam bakuit unom ino yangi ban penlarain yangi ladang ilong kikun ba dia mensiam bakuit kongu ia mensiam bakuit unom sya yangi ban larain hakamat jong no namar mensiam bakuit ulongka jingslur ulongka jingshisha na kabenta jongi lada yojia ngi haban shashitom nagabenta ka jingshisha kan kerlalong ka jingker ko penpan yangi henre lada ngi yang saki nagabenta ka jimpam kuit nagabenta ka jingsuniu lada ngi kershani ki beriu ki bale ya ki bamam bale bam hok nginom yo jingker ko na ubre penpan ngin saduno ya ka jinga jangka bening tinagata daw u Jesu dang iai kendu ia ki apostol haba ki stang ban yalap ya ke kubur baba haba ki las ki stang ban tur shakeleng kinsa ya kendu bun ki jinge henry Jesu wat num ken randin namar umensiam bakuit un sakina ka benda jombi tongiru haka jingem jongiru long di baslor lese don bun ki brio ki kran bein yagi lese don bun ki brio ki ba ki ap tap ban le bein yagi lese ngius ngo ye ki kubor bas ngausi ba ki la penjot ya ki imane ki Pyniap ye ki Khristan ki le bein ye ki Khristan ki sat patok ye ki Khristan kerleng namar ba ki id ya Jesu tolong ba kemen ban ni duai daga jingslor hap dap daga boru mensiam bakuit banlong ki ba yang saki ban yang saki nagabenta ukris kalong ka jingkarku ladangim yang saki nagabenta ukris kalong ka jing larain yangi kalong ka jing sausi yangi kadu kadwai top tolong bakare banlong gi saki nagabenta ukris dap daga bor jong mensiam bakui jisu ba id karku kardo yangi pen kare yangi banlong gi saki nagabenta jome dap daga bor mensiam bakui haki inga sem jongi haka imlang salang jongi hakamat ki brio ki bar ki bein yangi hakamat ki brio ki bale bein yangi hakamat ki brio ki ba pen la rain pat Pyndonburom ya ka jinget bangi long shisha ki saki bakring ya ki weiru shaka jinget ka jome en ya ro ya utrai Jesu Christ